Kublai yapi iwe pa iwe. Saya simpat ya priang ya yapi iwe pa iwe. Syakane ka ijing pule ya kane ka lamprang ya ka jing em baru blai. Pelatok da u Francis de Sales berkuit u baralong u bishop baru Dr. Jong Kapalang. Hakane ke sengi ngin pule na kalanong ke ba arpau. But ka ka pang jong kane kalanong kadai ka raikut pas kem baran Sean Sharp halade ya ka rai ban syakri yau blai kum ka jing penkut ya ki jing pan mam. Ha ka chapter lene kalanong kapal adep ngilai i kumno ban penlong ya ka jing leit pla kelum. Pada din bal adep pla kelum u yarap engi ya ka raikut pas kem ban Sean Sharp halade ya ka rai ban syakri yau blai kum ka jing penkut ya ki jing pan map. Di kiba kwa ban tiet ya ka ni ka kot pila ban sa thok message hanga ne phun hanga ngan bu ya un nombar jo nga hapo ka description but lada kiba kwa ban tiet ya ka ne ka kot mo ka ne ka kot hang ni kot ka pareng ya ka ne ru ngan bu ya ka description ya ka link ban tiet ya ka ne Rei kiba kwa ban tiet ya kot khasi kador ka ban long lai spating ka da pi shu phone yang a wangan pen pai pi sa ka address ke jong pi ti pin siu ya kane lai spating ka bad ngin pule ngin peteng ya kane ka lenong ko ba arpau te u sedang kumne une u doktor jang kapalang Francis de Sales pokoi manga ubasoi harum da kababu ialah de da ka jing ngos kem ha ka jing don jung blai ubai si junom but jong ka yeng ka sem happening ka banikong andala puson ya ka jing snei bom jukut jong ka jing bah jung blai jong u yanga utau ujen tau ubom don dor but uba jenjar ya uba ula tau na ka bom don ai balap pene balap sa balap pelait na bun ki jing ma bat ha uba la te se ya bun ba ki jing kerku ka baar kam ta me haba la yomat ya ka jing jai jai bom la ban sempang bat ka jing isne da ka ba ublei ula yai sya bat nga da ka jing i hadu kata kata na ka banta ki jing ba kala junga ula pensyai yang ngabun sin pada kata kajing in ula wer yang ngaban kelai ya kirkom im jonga ula ap da kata kajing yaisha na kabantai jonga bangan kela kapamut pad ban sya pen kela hadu une usnem jong kajing im jonga wat hapdeng kijing bom sngongu baro kajing bom yaine pad kajing shet kela da ka bangal pen sngosi ya u klem jing le rain da ka babu isharun ya ka jing kela ka bamut jonga pada ka ba nyoben ya ka jing ai jong u ka balai na lor kata enda la sngotu bahaka sngi jong ka baptisma ba khoi jonga ngala smai bat it hau blei jonga da ka jing kemen bat ka jing khoi ban long u khun jong u Pad ba persya ya ka juban lak balak klei ha ka kerteng jonga khat si khat da ka jing bom ngos bom suk pad ka jing isi ngala pen thobria pat pen ken jutang ya ka men sim jonga da ka baya lam ya ka bat pen don kam ya ka persya ya ka jing krau jing blei jong u ka pasau ha ka bakhadu menta da ka ba phai shalade da ka badam krup ha ka donut bat ka man sim ha khmat ka khet jong ka hok jing blai nga kubur nga pediang bat nga phla yelade banga dei hok ban sya mudui bat sya rai pen rem na ka banta ka pop jong ka jing shet kala persya ya ka jing kraw jing blai jong u ban ba nga kit pop na ka banta ka jing yap bat jing sya sitom jong u Jesus Christ na ka banta ki pop bangalale
bat ulayap na kapantai jong ki hadin bala syak jenjar na ki jing pensitom jong ka ding pna knang ba na kane ka daw nga dawa ban shudu bat syak penrem shijunom kabasan ngapai yalade syaka ket jong ka jing snei baklam kut jong une uju ublei bom jukut hadin bala isi dakat unut jonga baro bat da kabor jonga baro ya kijing pakla jong kijing im bala leitno ngapan bat kerpadrit nakabanta kijing bat kijing map bat kijing isnei lem bat kijing map pura ya kipop na kabor jong kijing yap bat kijing syaksitom jong une uju utrai bat unong pen im jonga da kapasyania haunong pen im jonga ubatang mau kanong rim jong kijing kermen jonga nga kubur sa sisin pat nga pentomai ya kajuban lak bakoi jong kijing yaine bala pendap na kapentai jonga ha kabaptisma jonga ha khamat ublei nga kentaj ya kaperthei ya kadok bat uksuit pat nga isi ya kijing ai jumut ba penjenjar jong ki kijing sarong khelo bat kijing kwa basniu man la kapor jong kijing im jonga kabamenta bat sijunom da kapapai so blei jonga ubadap da kijing basbon pura bat kijing sngolam nga trang nga kut jingmut nga themu bat nga kut jingmut klam phai din shu ban syakri yau bat ban yau menta bat sijunom kabanyau nakabanta kani kijing themu nga terwa nga IT bat pen kentang hau ya kamen sim jonga lambat ki sap ki phong jongka kabor perkhat jonga lambat ki bor jongka kadonot jonga lambat ke jing jongka baro kamet jonga lambat ki sap tip thu jonga baro ngapen scam bangan ompen don kam baklasyu ya kano ke jing long jonga persya ya kamon jing blei jong bat ke jing krau bahakli du hau nga kenya patang yalade hakamen sim ban lo ubayai ne shijunom ubakongo baruba syakri bayai ne klam da kwa syu ban weng ne pen kala ya kane ke jing raikut kabapra wow lada lengba ke jing ai jumut jong unong syun lane jong ke jing telot briu kajia pamanga ngalek persya ya ke jing rai kut bat ke jing pen kentang jonga ngapen scam nadu kane ka klipmat bangala kut jing mut da ke jing yarap lem sim bakoi ban sedang biang shen haba nga sngotu ya ke jing pakala jonga da ka pai biang thamai sha ka jing isnei jing blei klem da artatien nepen slem hakano karukom kane kapakhandai kane kalong kamon ka jing thmu bat ka jing rai kut jonga ka bom kalasyu bat ka bom la ban pendam syu ya ka ba nga kubur bat nga pen scam klem kala ne klem wat da hakaju ka jing don bakoi jung blei jonga bat hakmat jong ka balang bala job bat hakmat jong ka balang badang yai yakun ka kemi jonga ka bayok sngow ya kane ka jing pen penai jonga hakmat jong uta kum usyakri jong u badang sengap yanga ka basipau ko blei bom jukut jonga ubadan bortam bat ubabahatam ukpa ukun bat umen sim bakun to ai da ka jing sngow bha ban pen scam hanga ya kane ka jing rai kut bat ban priang ya ka jing isnei jome ya kane ka jing kenya men sim takat unod baro kumba kalapan sngow bha ya me ban ai hanga ya ka jing pen shai bat kamon ban pen long ya ka to ai hanga ru ya ka bor bat ka jing badon kam ban pendep ya ka ko blei jonga upen kut ko blei jonga melong ublei jonga
ublay ulang kabor kadok not jengah. Ublay jong ka jingmut jing perkat jengah. Ublay jong umen sim jengah. Nga kubur yame kumta. Bat nga mane yame. Menta bat sijunom. Ngan im Jisu. Kani kalanong keba arpau. Kebadai ka raikut baskem. Ban shon syap halade ya ka rai ban syakri ya ublay. Kum ka jing penkut ya ka jing pan maap. Berhadin belada pan maap. Ban sim ya kini. Dan sepoteli ki jing raikut baskem. Dese pim lap ban ken mau. Dese pin sedang biang ya kani ke video. Napa sedang. Bat sengap ha. Kumba ulaya lam mau. Piru. Pilak ban lek kumju. Kat kum kani ka jing yalam lenti jong Francis de Sales Pekuj. Ha kani ka lenti jong ka jing yalong ka way. Bat ublay. Lengba jong ka jing pan maap. Ya ka jing telot beriu ki jongi. Di nomor kata. Ngin saya peteng biang. Ha kani ka tayo ka banuan. Pangini pule lang. Mo ka kamsuk apa ngi pule kum ni. Kenang ba. Ngindup nang penbha susu ya ke jing im ke jing day jungi bat ublay ti syua ban penkut ngadon ban pen i khmat jong pi lada pi kwa ban tit ya kini ki Saint Benedict medal ki balong ki nong yada da haba prun kam ya kani de pan ka bor jong blay da prun kam ya kini ki jing duai badon hakan ka medal Saint Benedict medal ni ki don ru ka ding pna badon rengkat bat ka medal mo kini hang ne ki don riu jaj kiba pilak ban penunkam, pilak ban deng, pilak ban bu, mo ka ngi pi hang ne ka ban kong kadika medal, bar kadik ding pena ba pilak ban bu halor duan, ne halor kami ba pisong ban pule Bible, ne kene ka balai ba pilak ban wa ne pilak ban ra ban tap apo pla jacket ne plakot ne ka plaking jungki kentai ba pilek kam tam ba pilek cheno lej jinglej ne pilej bantuai na kabanta ki para bangai ne ki henmen ki para ki kun ka bat hakitu ki ba pidon ya kabor ki ikhtiar kum ulong kenyi kum ukpa jong kayin kesem pilak ban bu ya kakti da bu ya kan ne kading pana halor jongki padan rei halor kitu ki ba kim dei ki ba hapo kakerdan jupi kum ki kun lene kum ki kun persa ngi shu duai ngim don kum ki rupai ba ngim la ban bu ya kakti jongi halor jono ban duai nak kapanta ban pan jingrap ngila ban shu duai nak kapanta jongki kerpat hau jisu ba un kta un penkot yaki re bangin bu kti kum ki rupai ba kam dei yangi tangki lengdok soblai ba du bishop kilong ki ba don ya kabor ikhtiar salonsar pada halor ki beriu barok dan ni ke pasau idan rosary hang ni uding pena hang ni ru udai uding pena Saint Benedict nang ta basan hang ni PUE ya kini ki jingwa shabi pila pun kam dan arjat hang tu nang ta ban riu ke don spotli hakashi song de pila ban klik ya kini haka description hapok but sa kidon ya itu ki link hang tu pila ban klik itu ki link yang saya lam sya ka amazon.in nak apa pila ban tiet pila ban order pat kan poi sya ka jakasa ka jong phi te lai no ka ne ka ya kan ne ka kot ya kan kot sa phone hau number pangan bu haka description sa phone yang a te ka dor jong kan ne ka kot khasi lamprang ya ka jing baru blay kan long lai spa ila pi one direct samoklam pin yo arspa di mar ken katan bar by transport by you by post by speed post di kumta to by service charge te ka poi tam dia ka arspa arpo di nomor kata ngin second biang sesisin nang yai sha score yakini ki jing pule nakawai video aku ipat ke video tu pa mi pat yo ngau na do kal nong banikong se pila ban ngap ngan mar ngasenaru ya ka playlist dila play ya kini ki playlist pin salap ka weh din ka weh ya kini ki video bodon kini ki lenong ki bala dep pila ban page biang pila ban sengap biang kini
kumba ngai la de nga sung pa kilong ko bayarap takadaw nga pen pule na kapantai jong pi ban bar pi kamsuk bar pule pi su sngap ta jika pi pule pi sngap no de nga kermen kalong ka sai na kapantai jong pi ya ka jing pule ke jonga tela da kamlong ka sai na kapantai jong pi la se pi ai komen ba la se ba bangan dup kampule kam sai na kapantai jong pi kuble sibun ya ka por ke jong pi try unsa don ka bat pi unyai don ka bat pi ba I jangi kuble sibun